Ha kine ki sngi nga ïohi ba ki Khristan ki la sdang ban ngiah ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi ïasyllok ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ïohi ba ka don ka daw. Bad ki ai daw ba kim sngewtynnat ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ki kmen eh ban long Khristan, ki kmen eh ban leit jingïaseng, ban wan jingïaseng, hynrei kata ka jinglong Khristan ka jong ki bad kata ka rukom leit jingïaseng ka jong ki, ki kwah ban long katkum kata ka jingsngew ka jong ki, lane katkum kata ka jingpyrkhat ka jong ki. Ka pynkynmaw ïa nga ruh na ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist na ka gospel ka jong u Ïoannis 3 ka lynnong ka dkhot kaba 20. Ki briew baroh kiba ïaileh ïa kaba sniew ki shun ïa kata ka jingshai. Bad kim wan ruh ha kata ka jingshai, bad ïoh ba yn sneng pyrshah ïa kata ka jingleh ka jong ki. Nga sngew ba ka dei kane ba kim kwah, kim sngewtynnat shuh ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingshisha lane ka jingshai. Haba ngi ïasyllok ïa ka ktien ka jong U Blei bad ka long pyrshah ïa kata ka jinglong jingman ka jingim ka jong ki, ki long pyrshah ïa kata ki kam kaba ki long. Hynrei katba phi nang thait ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingsniew kata ka nang ïoh lad ban ban ha ka jingim ka jong phi. Hynrei suki suki ka pynjngai ïa phi na U Blei, ka pynjngai shuh shuh ïa phi na U Blei. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kane. Ha kine ki kyntien, U Blei un don ryngkat bad ka jingim ka jong phi bad un theh ruh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong phi. Khublei shibun.